Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakinhun ki Pulit na Jilla Meghalaya la depan pa Mizoram ban Thwet yo Samla bla sha Kdew Donkti ha ka bele Be-Ijot bat Byrngem Pynjah Burom ni ki kinthe ha Shillong Laong ba Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kala shim jingi trailang bat ki board Pulit ke East Khasi Hills District ha ka bat Thwet yo Kdew Samla bla suba Pedre Mizoram Maria Sapriang ki jingkin no persha eu ha ki rinsan social media ki board Pulit ki la thap FIR bat penlong ki jing tokit halor ki jingkin no ki blakam ba news Samla le le Be-Ijot ye bon ngot ki kinthe bat Byrngem Pynjah Burom niki kata da ka ba Byrngem Pyn Sapriang ki dur bat video shimet ki ba ulashan ni ring dur yeki Henry kat kum ki tolong khu board ki tho ba hadu mentala don tang kawai ka jing mudui na kawai ka kinthe persha ye Kdew Samla wala ki kampat ki Kdew ba bagila bandan mon ngot ki ba ulapen ngop Laong ba ka commission kalalap ya kate ka kam na ka jing Sapriang ki dur ba jing tho ha kiran san social media bat kumta kalara ya kate ka kam sha ki Pulit shu ka khubor na ki Pulit ka ong ba Kdew Samla udang pedri hadu menta ba kila don ki kai pot khubor ki ba Kdew ba ki bahieng jong Kdew Samla kim tre ban kren aa tat hadu bikin day merjing mut shwa ba nong inside an ha ga wei pat kaliang ki kin hun tre mon sngob ha jong ki jat bin rio mizo ha Shillong bikin thop ya ka youth mizo association mizo students union that mizo women's organization kila pin long ka jing lang ban pin rem nya ka ni ha ring kat ka jing ai jing tre lang bat ki board Pulit ha ka jing toket kinong yalam kila ong ba ha shwa bikin yo ekren ba Kdew Samla pin ban ula phet na Shillong sha Guwahati ban net sha aizol kumta ya ka jingwat bnya la IT sha ka YMA central body ha Mizoram ban budien Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya